kata ye kabala pulin na kabastang kashiti ka jong Paul shikinong Ephesus kalenong kabasao ha kabangalapan syong nong rim ye kaniga jinghikai ka jong baro kawai ha kaba katkon kabaningkong ye kabangala puli ka kran ye kaniga kantin kibau apostol Paul ha kabapor kabau dangdon ha kayeng bendi wong ken ye kaniga kantin banamar kata ngakirpat ye bi papin yad kombadai ya kata ka jingkhot da ka balakot ya bi bala bi puli ka Bible paring kong ya gini gigantian live life worthy of your calling im ka jing im kan kat kom balakot yangi pangingin im kin men bagi para ke jonga hagini ka chanmit jangini ka sngi kabanga bat mangingin ya perkhat kolong pangingi dan kam ya gaban ngau thu ya kene ke ching im bat ya kapor ka pamanga bat mangingi im bat ngiyat pat ngi ong ya kata hadak tin pareng kata ka context ngakwa ya ka bangingin ngau thu ya kata ka context ka pamanga bat mapingi im ngakwa manga bat mangingin ngau thu ya kene kapor ka pamangingi im hakata ka smasnem ka ba arthoi pa ya kata ka bangingin ya krenru agane ka chanmit kalong om day tang ya kata konteks lani ka por ka mamangabat mangingiim henroingin ya keren rukai ya kata ka jingta jong kani ka pating benrio ka kta ayu ya ka jinget ka challenge kumno ya ka jinget ka jonga baga jongpi ha ka banginginget hau Jesus Christ kan nyam Kristan lani ka palang nadu balaseng ya ka ngiken mau ha ka first century natu kaba ujisu ulayap agaba ulamipan ngikan mau kumno bakita ki totally kijing sharpen ya ben lani haga history kiong the great then persecution kibal ya hagata kaspasnem kabaningkong kabaar kabalai kabalapen kot hadu kata kalai spa kat sausnem hadin jongo Kris hagabala sign ya kata kabala khot kata ke edict of Milan padai nadu kata gabor kabahaga tauba yurom laong bala sya right Lord ya kan nyam Kristan pat kam longshu bean and ila dengi pet pat agi por ki banang wan nang ta lada baki khot ye kita ki middle age lada kita ki snem ki badon hadien jang kata kalai spas nem long ba bon ba kajing sharpen ya pet kajing sharp le ben ki Kristan kalong haki wei pat ke chaka lagalong hakata ka por jong apokari China habaka balang kadang sedang ban suthin haki snem sansma riusma shadin jango Kris balong hari India jongi pada kiwei ki chakaro kajing syak leben ki Kristan kalong ka bakrau pat ngiyo iru hadu menta menne kata ka por ka bangingi ong kaspas nem ka ba arpoi kami kata kajing ya persya lani kami kata kajing ngau pa kata kajing Kristan kajing ngau persya ya kajing ka bangingi ton how new Jesus Kris ngiui wal halaga jong kari ka India ka bayar ka jongi wat kata ka secular country ka balakon ka bangingi tip kat ka constitution of India ka bala ada banamen ya ka long pa ngiui hagata ka article ka bakat saw hadu ka bakat riu iwe ngiui arbusan hadu arbu knai pada article ka basan puwe ka section ka ba e ka ong bagay tu yagi bangi don ya go hong bangingin money ni don ya ka freedom lani ya ka ching light loy ka bangingin chien ya ka no ka no kan yam ka bamangingi kwa om day tang hami kalaya ka chongi henry haparo ki state ki badon hagari India ka chongi henry kat nang mi ki singi ki por la challenge bat pon ka don ka tagaler ka balakwa ya ka bat penkela lani bat pentamai no ya ka ni ka ching tho ka balaton haga constitution jangari India ka bagi ka chongi bangaken mau ya ka wi ka report ya ka bala ai da ka ni ka BBC house nem arajar ka kandai hawai naga hau banai usan hau banai mi long ba kila pandan kam daga kentien kata ka kentien genocide long ba ka jing sharpen yam ki Kristan haka spas nem ka bar hoi lat penyaring kat ya ka kat ka level kat ka gerdan
jong kata ka bagi kon ka genocide ka bamut da kata ka jing temu ha ka ba penyap yano da ka jing temu ban destroy ban pencon ban penpra ban rat dingkong nado tenrai kini ki bangingi oi ha ka history kalong nado ka spas nem ka beningkong hado menta bat kom mangalong gen men bagi para ke jonga bahagia ni ka chanmi tengni ka sngi ngin ya kran artli ki ka beningkong ya ka konteks ka ba mangingi ka protai ka ba mangabat mangingi haswa ya ka bangin ya kran komno bangingin ya ka jingai ka bangingi don hakata ka por lani kata ka culture lani kata ka protai ka ba don haka ya ka jing tu bat ka jing persya ya ka nyam kristan gidan kamban snowtho ban itim ya kata ka konteks ka ba mangabat mangi ngiem hagini gisngi ngin yo ya ka jing kala ka baningkong ka konteks ka ba mangabat mangi ngiem galong ka rukom perkat jang gini ka jok ngiyo ya ka jing kala gin men bagi para ka jonga ngiyo bahagi history ka don sautali kita kijuk ka balakon lani bahagi history lapia ya ki ka baningkong lakon kata ka ancient lani kata ka menhendai ka ba ubrio ule ya ki haka ba ya chanpa pat ka mariang pada dian nang talong ba kami kata ka classical age lani kata bagi kodro kata ka pre-modern but day hangi ki parlok ki hinmen bagi para bah ka bor ba ni ka science ka stang ningkong hapdeng chong kita ki chat penriu krik ki balak ki ba kani ka jing nang jing start kadang stang ban roy nang ta shushu long ba kani kam sakut tang haki krik and rai ka bor ka bagi kon kata ka modern era lane kata ka way pat ka benta ka balai ka juk ka balai long ba kani ka jing nang ka jing start kala roy hadu kata haka bangi osngau baka don kata ka renaissance lani kata ka enlightenment era ka balak hot ya ka modern era ki parlong hadian jong kani ka miru sakaway pat ka juk baka ta ka juk kalong ken ka bagi kon kata ka post modern era bala ong badai haka bakum kani ka por ka bagi bru ki stang ban pendon kam om dei ya ki ba menshu an ri ki stang ban pendon kam ha ya kata ka bagi kon kata ka reasoning power lani kata ka jing sngow tho ya ka jing mot ka jing perkhan bala ong ba ka jing ngai ka chongki kam tam ha ke tin ka choblei kam long shu ka basngor yo sngoru komno ya ke kentin secularism kami haka bakum kada ka bor ngayo I om tang ya gini ka kentin roi kada ka jing snow tho kum kada ka kentin communism kabakata ka sole purpose jong obreo kalong ken pan kamay bisa pat ka era ka ba mangingi kata ka rukom perkat jong gini ka jok ka ba mangabat maphingi ha gini ka bor kalong ka jok ken ka basan kata ka post modernism ka ba ka rukom perkat kong pakam ton ken tanggaway ka jing shisha lagay ka bangangan lagay ka papiping ka jing sngoto ka ba ka bersay ka pedyang mentai kalong babaro kilong ka jing shisha kamdon badam dan lat manu lani ton hok manu pankam bakata ka jinget ka jongki kalong hajrong do kata kawai kabar pan ka jing sngoto yakin nyam ki baper ilai keren siapa ka post modernism kata ka jing berumut jing perkat kabaka jinget jongpi baga jinget jangkewai kaya ringkat dor long baga digani ken ka penmi ya kata ka kentin ka bagi kon ka jing bon jengin yam kibaton hapo kata ka jela lani ka jing ka jeli ka ba mangabat mangingi pada ka rukom perkat ka penmi ka penki empat ya ki wai pat ke chat yam lani kita ki nyam ten rai kibaton haki jinget ki baper haka chaka ka ba mangabat mangi ngisa kabalai pat ngayo I ka konteks ka jongi komno ka jing sngow tho ubrio shaphang kata ka hop lombrio manbrio lani kata ka human rights ki parlok ni ken mau ha ka shipotering ka jong December ka kandai spa sabupra long ha ba ka United Nation kala pen mana partai kala declare ya kita ki jing ki hop jong ka lombrio manbrio ngayo I ken ba ka jing tmu jong ka kalong ban wan ra ya ka jing snow
tu apa yang jengki beriu kenang bakin light naga basyak yurat kenang bakin light naga basyak tombor kenang bakin light naga jing syak le tonbor haka perthai ka bagi kiem ki ton ye ko hok bagi kinim and ringi yo ikai bahaga ni ka spas nem ka bar koi la pendan kam bakla ye kini ka hop long beriu man beriu naga bau beriu wong banget ton hok ban snau tu ye kini ban le ye kini wala da ka soul purpose ka jingmu chong kata ka hop long me man beriu kaya per paklabak habala declare ya ka basaupan lingkot agni ka chanmit kalong kata ka konteks ka bangingi em kalong ka jing royce that hagaliang jaga information ban ka technology bona pring chong yingi snau thu ha ya kani bat kani kala pentela khongpong ya ka jing em ya ka perkhat perdan ka chong brio hasla jangani ka berthai ngiyo i bakani ka jing royce that kala penyes rim dur ki brio bon ki riu krau kyong bakani la penyes rim bakadei kata ka sao ka bawan ban rat ye ki long yin ki long sem la galong na du ki rangba ki long kmi ki long kpa bat hadu ki kon samla wat ki hep ki berit ngiu i komno bagani ka wan ra ye ka jing sok la galong haka troikam la galong haka jing penroi la galong haka lat puli pusi bat haki kam tamru haka badon kata ka jing ye dai parlok hi bagani galong kain lingba ke internet ngiu i kan makini ka jing rois dat chong kani ka information bagi teknologi kan kalong bagi wanra ya kita kiba lenengi ong kita balong positif bag kita ru kibalong negatif bagi i kumno baka perthai hagini giski kalalong shisha ka perthai kabarit hadu kata-kata kabangila ya kaban communicate lani bani kendo nagaway nami ngi siya sepngi kamlong show kom hakapor kabala letno ngiyo iru ya kabasan jong ni kaperthai kabangi ngim ngimyo itang ya garukam berkat ngimyo itang ya kajing snau tho kinyam ngiyo iru ham tam haka jing hyar chong gani ka berthai kham tam haka liang chong ka yo ka kot ngiyo i haka economy komno baka stang ban hyar kham tam haka ni ka por ka arajar khat kandai arpau arpoi haka ba umi u kani ka klam kala link shop ya ka berthai barakawai ngiyo i ru am tam bagi pre kilong unemployed lani kim yo kam yo jam ngiyo i baka jing pam sap kanang kraw ngiyo i baka kata jing ya bishni ka jing pihon ka jing kwa lalon ya ki kata ke greed lani ke jing bishni ke jealousy but kita ki pisa bom hok ki sensyar hagani ke bor but ngiu hi ba om tang kata ba kata ke jing penya per haparing oberius ba bado kanang per bat kanang yar hadu kata ka bagi ong ka kecin pareng the gap between the rich and the poor is getting greater and greater long ba ya ka economy la ron de ki priu ki baton la ron de ki lani la penya daki brio la nila kontrol labat ya kabor daki brio ki badon haga de kabor long bakini ki dei ki katto katni ki bamanga bat mangingi yogi dalagi jangi kmat haga perthai baka konteks wat haga cella ka chili ka bamanga bat maphingi em baka wei pat tolong ru om dei tang hakai ka bangi yogi salensar haga perthai ka balong physical lesi en ringi yogi ru kamtam habat ka imlang ka salang ka jongi ya ka jinglong ka imlang ka salang ka balakot ya ka por jaga social crisis ngiyo i bahaga perthai ka bangingiem baga jingshong suk ka jingshong shingai kam tonshu agane ka por ka bangingiem ngiyo i baga jingsuk i kum baga lapet no naga ri ka jongi i kum baga jingshong shingai kala pet no naga ri ka jongi bangin yat mit kadang ka jing snouting bangin jing late meat kadang gajing snow tiek kadang gajing snow smith namar kam shingan shu kumbalong shipo bat arpos nem menchua nanta shu kin men bagi para ngiui ong tang ya kata gajing shong suk shong shingai kata ka social crisis ka donru hakabanga bat mangingi yoi ka akor ka purong kahyar hatu kata happening joki khon chong kacak penriu ke chongi ngiri bakam tonshu ke jing burom ya ke san ke ramba bat kam tam ko mangile keren ya ke dogoi ke point kata ka jing information baka technology ka jing pelong ya ka perthai bakan long ke berit ka bangi ngi yo i ka cha ayu sha sapni bat kata ka rukom im chongki
kala influence kala kota bakala yalam yagi ya kabangi ngin bod ya kita ki kabangi snow bagai kabangi di ngin le kalong ba kabadai lagalong kabangi persyang ya kaban bod ya kata kabagi kon panlong kom kita ki celebrity kingmen bagi para ki chonga kini kilong ki sanriu tuli ki chong kini ka konteks ka mga bat mamngingi hagane ka berthai hakabangi keren komno bangingin im ka chingim living out our faith hagane ka berthai ngidon kamban sngoto yagini ken riutli ki bangi yo i ka chingkala jang kapor ngiyo i kita ka ching sngoto kala apoding jang gibriu ka mga bat mapiru ngasnget bat ngasngoto bangi yo i yagini ki ching shisha ki badon haga imlang ka salang ka jongi bat hagani ka chilli ka mga bat mapi ngiem kan kabar hagani ka chanbit kakta ayo kan lane ka challenge komno ya kata ka balang ka bangingi don hagani ka ski kini ki chingja bat kani ka context ka bangingi tip ka bangingi yo ka challenge komno ya ka balang ka jongi hagani ka ski kai ka bami nang ni habangingi yo i ke chingcha kini ke riutali ya ke bangingi la kedau ya ke chinglong chingman jong ne ka por ka bangingi em ka kta ayu hagane ka perthai ka kta ayu ya ka balang ka chongi bagane ka perthai ka bangingi em ka longkai ngakwa ban ra lai tali ki hagane ka chanmir kom ka chingi selok apreng chongi ka baning kong ayo i ba ka challenge ka ya ka chingi kristan ka chongi kakta ya ka chinget ka mga bat bangingiem kum ka palang nila nang roy bagan bu de gini kikintin church growth is growing ngiyo i ya ka chinglong baka palang kala nang roy and right we don't see the spiritual growth ngiyo i ya ka chingroy jeng ka palang and right ngimyo i pan ya ka spiritual growth haga chok pada ka chili ka mga bangingiem namari ka chinget ka chongi nimbo agak tien ka chong oblay and ringi po haki way pat kibrio ka chinget ka chongi hagini ka berthai para gini ka por ka bangingim kalong hari shalo ka chindong kan baladawan ki chingya lanti ba ki ching ba ki eryong haga chingim bonsin ni sharong bat ni sharano haga chingya lanti ka chongi hasla chingini ka berthai bat pun na pring chongi ngi kalalong ki riunyam haga chaka bangi ngilong ki briu ki bariu blai ki briu ki baga turkman kapau yu chisu ke chingyam ngi kalalong ki religious people instead of spiritual people ngilong ki briu ki bagen janyam ki riunyam haga chaka bangi ngilong ki briu ki bagen jaman sim ngakan mau yang ni gawin ka kon kabalat ho de Susan Seymour baga kon chongka ka kerting apostrophe the deceived generation rescuing our youth from Satan influence long ba la kaong gini gikintin bagan ni kapating benriu ka bangabat mangingiem nginlet siya kata direction we are heading into that direction bagan ni kakintin apostasy kamon baga chingmon like load ka chonga baga chongi bangin lenno bangin i ya ka chinget ka bangingitan hapadeng chong ka chili ka mga bamangi ngiem hagani ka bor but kong ro yagini kikintin many are being brainwashed dagi ay ki bacha hagani ka barsay dagi ay ki ching hikai but bon na pring chongi ngisha deceive no hagi ay chong gani ka barsay ngasngotanat yaga jing tho ka chong umak Hitchcock badu chef kinli wong will taught the coming apostasy. This is what kills and destroys the church. Haba mga mangi ngimonhi kiba napo ngimonhi. Dai mangi kiba penyap yang ni kabalang nama dai mangi kiba lenno yang kecingit kabangingitan. Kumnungin let man kran yang kawai kumnungin im yang kecingit haba ton ki chongi kiba napo kilen. But ki backstab lani ki shatala ya kata ki cingit ka bagi kidan men bagi para ke chonga kan ni ka de ka banding kong ka ba challenge ya ka palang ha kini kiski
Haga chili ka ba mga bat mangingi. Ngiyogi ka chingit kristan. Kalong ken. Kababon na paningkikun ke jomplay. Haga tsaka bangingin ng sun spiritually. Ngisan hagi kababon jong kani kabarsay. Kabar kagantian individualism kaya gaway ni kikintian kiba katapa bagi ba challenge ya ka church bagi ka balang hagi ni kisngi uyuval live in wong ya kini kikintian a desire to pursue one's own path and a yearning for one's own identity bagi slogan kiba mi agani ka por kilong be you and be true to yourself. Kilongken kita kejong ke society, the favorite slogan in today's world. Kinmen bagi para kejong ha, kawai ni ki challenge haga jingem juga pertai, ka challenge ya ka palang haga ni kisngi haga ni ka pertai ka pamangaban mangingiem. Kalong babon na paning kibreo kumbong ni uyuval living wong yang ini kikentin. Bagaton kata ka desire lani ka jingkrang jong ubreo lani ka breo. Banle laga jong ka lenti. Banwat ya laga jong ka identity. Batlaong bagiput yang ini kikentin. Bangan ngalong myself ngalong true ya ladi. Bangadai banglong kumbangas ngoto bangadai banglong ngale ya kata pada wong ru ya gini kikintin pun na padang kibrio kibakum kini ngim kwa lani ngim pelut por aga bangin page cerong lani banwangat yau tao badan halor jongi namar ngim kwa bandan manu halor jongi wong uni uyuval leven ya gini kikintin ki parok ki men bagi para ke jonga pon na pring jongi agini giski but ubriu hasla jong gini ke bersai ngiyogi ye ka jing trang ke jongu ka ba udah trang ye panlong ublai madu kwa man decide mau ye ka lawai ke jongu kwa ba manu ban sensyar henry wong nga kamtip kamba ye ka jingim Bauni William Little Wong yang ini kikintian. Haba ka religion lani ka chinget kalong shimen ka jing snautu ye ka bashisha lani ka jing snautu ye ka badai ka paklano pat ka kelap kihinmen bagi para ke jonga ka kita boy saya kalenong ka basau pulai ka dekat ka banyau ke itu yang ni bala thau yang abat yobi tang nakawai ka dau bagata kalong nagabanta ka burong ka jauh play Henry ka perthai ka bangingim kata ka kintin individualism om bangin glorify yo play om bangin pen crow yo play Henry ngi pen crow yeladi patay na marga kata ngiyo iba ka confusion kami agini kiski ngiyo iba kita ki ching long kibala pediang daga society lani kita ki cingit kibala pediang daga imlang kasalang kibalong baroshi kata kilong kibadai dan rengi yoi hagini gisngi bawan ia kababaklaro la kentop balangay bakalong kabadai namar kini kikintin bayagan yam lani ka cingit kalong shimen ngan puli gini kikintin ki bau new William Little Wayne sociologist wang when religion is privatized the nature of what is good changes ngiyoi kan kin men bagi para haba mangambat mangi ngis ngautu bat bangi kwa ya ka bangi nginle tang ya ka ai ka bangi ngitmo tang ya ka ai ka ba mangambat mangi ngikwa bat ya ka bangi ngis ngautu klemper khat yeno ngiyo ikan hang ni baya kecing ngautu ka ba mangabat mangingidan ya kata ka badai kan bakla habangi nucor bat kiwai pat baga bakatu agani ka chanmin ka ipat ka challenges lani ka ipat ka ba kta ka ba challenge ya ka church ya gini kiski am dai tang ya ka jinget lapan kiwin om dai tang kata ka kentin ka bangiong kata ka individualism ka balong
Solon sara ka berthei ka bamenta. Henry ka don ka bagi khot ya ka kerteng ka moral revolution. Ka kentin moral ka don ya kini ka jingbut. Ka jing penyapher hapadeng ka batei bat ka bamdei. Pan ngiyui ha kini kisngi kin ben bagi para ka jonga. Bagi priu kis ngautu. Bagi ka Christian morality. Lani kata ka jinget kum di Kristan ya kabadai bat ya kabakala kiong bakalalong old fashioned kiong bakalalong outdated kiong bakalong extreme bat bona paring chong kiru kiong bakalong dangerous utreven wax wong hagakot kaba uutho kakerteng chong kakalong the challenges the church face today wong ya gini gigintin ngan puli kumba wong we are in a moral revolution in which the long-standing beliefs in our culture are being turned upside down. Wang bangi im haga daga por, kabaya kacing snowto ya kabadai bat ya kabamdai, kacing snowto ya kaba bakla bat ya kacing shisha bat ya kabam shisha. Wang bangi im haga daga por, kabakadon kacing ki kacing kela, kacing kwa pan snowto thamai, ya kani kacing snowto. Kabadai lani kabamdai lomba la challenge ke ya kita ke jingit ke bangingi don baro shikata patkan negen kapen kala kompong ya kita ke jingit ke bangingi don kin men bagi para ke jonga ya ke doktrin bagi ke jingit ni yogi ken ha kini kisni babon ki breu ki persyang ya ke ban bodak jengkali balai kalong komta balai kamlong kumta baliru kayai long kumta ki parlok ki men bagi para pon agri kesngi ka bangingim pon ki briu ki shim ye ka ktuin ka jawblai tang hakapor bagi mat ye ka jingkmen palat nang ta lada kaya tingkho ye ki kiong bagata ka jinget age ktuin ka jawblai kalong all fashion kalong outdated kalong dangerous but kalong extreme lada kaya bakla bat kata kacing ngau shimbet kajoki kembang along mene puna pering jongi ngikwa ya kabanginim nginyat kat kabangingimon namar pangiong pakai kabangingis ngau tu kalong kabashisha kat kum karukang perkat jongani kaberthai kabangingim kakta ya kapalang kabamanga batmapi hadu kini kisngi kibamenta manga batmapi kum ki para bagai kom ki bangai ki kon samla bat baro ngiem hagene ka bersai bat ngimla ban isolate ya lade ngimla ya ka bangin ngin sa no age kendok ngin let no sheklau bangin let no ya ki bangi ngin sa marway no panum ya deisho bat kene ka bersai ngidang tengan ngidang don kamet bangin pangin shitong ngidan kamban le trei ngidan kamban le school ngidan kamban le yo ban le han ngidan kamban ye kendo ye gani ka perthai ka balong kumni ko mangile kran na gani ka chanbit kinmen bagi para ke chonga ngilong pat ye kata ka society tadai na mar kata ka daw kanui ka topic ka kran kan kumno ngin im ha gani ka chok kumno ngin im ye ka jinget ka chongi ha ka perthai ka ba persha yo Jesus Christ kan pada kini kita yo ki banangwan ngini kran ru kai ken kini kata kai kini ke jinget ka bangingi yoi ka bathamai ka bami agini kisni kai kita ka new culture ka bangi yoi ka balong kata ka anti Christian culture hawai pat ngini yoi ye ka jing kodor jong ka jinget ka bamanga bamangingi don au jisu para kata yo ka bakaddo ngini yoi ngini yo manyakran kumno bamanga bamangingin im ka daga jinget ha kani ka percaya kapamenta kangait bau blayon keruhu yangi agane kapor kangait bau blayon yarap yangi kini artali ki bangingilas ngauto agane ka chanbit kabangingile kran ka chilli kabanga bat mapingi ka konteks pagkata ka konteks anti Christian culture hawai pat nginyo ya ka jing kodor jong ka jingat kabamanga bamangingi don au jisu para kata yo kabakaddo nginyo ngimyo manyakran kumno pamanga bamangingin im kada kejingan ha kane ka percaya ka pamenta ngait bau blayon kerhu yangi agane ka por ngait bau blayon yarap yangi kini artali ki bangingilas ngauto agane ka chanbit ka bangingile kran ka chilli
Kabam nga bat mapingi ka konteks. Pagkata ka konteks. Kapwanra ayu kiching ka challenge kumno. Ye ka palang padi ka chingay. Kabam nga bat mapingi dan. Yang dan bateng hagaway pat katayo. Kangit paublay pun kirku yapi. Ublay na kabatay ka buram jam. Amin.